Shwa bangin sedang ya ke kubor, ni kerpat ipi ki nongpek, ban subscribe ya ke ni ke channel, ban klik ya notification bell, pen yo ki kubor na ke jylla. Myntri kebedeban khmih iki Artylli ki Tnat kaba kynthup iki Tnat ka Koit ka khia bat ka Tnat ka rap ka riang ha ka jylla ka Kong Ampareen Lyngdoh Mynta ka sngi ka arphawei tarik nailar hajar arphulai kala lumi ka Jingialang ban Bishar Bniah yakini ki Tnat ha ka Jingialang ka balalong ha State Convention Center Mynta ka sngi ha ka ni ka Jingialang na wan ban shim Mynta da ki MLA ki bana East Khasi Hills ki officers kini ki Tnat bat kiwei ya ka ni ka Jingialang lapal long ban iasyllok halor ki bon ki mat jing kiba ya day bat kini ki Artylli ki Tnat la yo ru ki jing mut na ki MLA kiba wan banya shim Bynta kumshi Bynta ban wengi ki jing na kini ki Tnat bakin wan sya ka Jingialang bangin ya yo banya kana kumno ban penha ya ki jaka ai sumar ki boper ki bedon ha ka East Khasi Hills district away ka review meeting kalong bujang bat nila yo ban ya keren shibun kita ki issues ki bami ha ki PHCs, ki CHCs, ki sub-centers, ki boper ha ki constituencies ki bedon hani ko East Khasi Hills. But kabasok Tnat kalong ki MLA ki laya kren ya ki issues kumbakilong but ki laya kumpau ya ki taki problems ki jongki ki jingyo ki jongki. For the first time ru niyo man syong hapdeng ki MLA ki officials jong ka department but ki medical officers but kitu gi batray hapo ki health facilities jungi bro subang ti kalong ka meeting ka basay so ado kata but na komen ban yetu ipi ba bon ado nyaw ne prangod ki MLAs ki apoy ka bapen iba ka don kata ka jing shim khia jong ki nongyalam jungi ki constituencies boper ban penkiyo ya ka Koit ka khia ha ka ni jylla ha ka ni district ka jungi ni sadon pat sa kuwei ka Jingialang bat ki MLAs ki agriculture officers ha ka Jingialang jong secretary jong ki jong ka department of agriculture ni yo ya keren ya kana ya ki schemes boper Bniah ya ka agriculture department ki kani ka program ro kala long ka ba say so ado kata ba nilayo ya ka jing mut ka ki MLAs nilayo ru ya ka feedback ka ay ka balong ka baja ha ki constituencies ki boper da kani karukom banya kendo pat ki MLAs mas mo ka day ka lat ka kabuksir yang akum ka minister manganyo ka jing tip ka batik na manyo ka feedback ka batik na banyo pade ban plan nakam takisan snem ki banwan di kalong ka kemen bangalala ban pedep ngalawan Sorkar Hills ngalawan sya West Jintia East Jintia ngala dep Khasi Hills ngale karimhoy na shismi kamod in the last 4.5 months nadu bang shimti ya kedekam ngidon kambantit kumno kalong kaman ki departments ki bangapet mga nang banyo banyarap kamha man pentay kamkloy mat man pen scam laday na kabanta ka Koit ka khia laday na ka rep karya. So this is what we did. Kibon ki PCs ban yang kataka Indian standard. There are more PCs than required. There are more CHCs than required. Tang mangilong short in our sub centers. Baro kita ki shortages ki badan ha kita ki necessary placement of sub centers in the entire district ngin sedang no kidon ki blalong in progress kidon ki bangindang up ng chaka kidon ki bla nang poy shakmat at kun katerter kumbakalong hi ha East Khasi Hills kadon ka jing snow bangidon kam ya ka MRI machine ka babyang maki badok ki sok kinla banlay chaki hospital private iba shimi kador ka bahe kum kata suggestion nga kum ka minister ru ayo chitip ki MLA ki yo ya ka platform ni kana bon ki MLA ki kran chapang ka chingtuna ki doctor haki health facilities jo ki boper bon ki PHCs adu mentar pang single doctor CHCs are doing very well urban health centers are also doing very well di na ki MLA ni yo chitip ba ki don ki taki
jingduna jong ki essential medicines. Kiba jikshisha habdon hakine ki facilities di kata wilayah keren. Wilayah assurance pat ngala kata iki officers ba hadir mangila walam ya katu ke drug agency katu hapok state kejong ni don kam ban pet ba pi penha ya ke system lada IDMNHOs kim don kam shu ban wan shu shlong ban shim ki supply of medicines joki pet pan ba kanum don shu kejing duna ko bakalok shwa pet ba pinum shu berat kai kitawai pet ba pinum inden more than required. Ti kung kita nang taki doktor prescribe medicines that are there in the list of essential medicines as listed by the department. Kini don gi MLAs ki baong ba OPD jungi ki lakhang no tang shibaji. So these are the things babala dapim aila ki MLA ki kren bakam minum la ban improve your system. Nang taki kren japang ki X-ray machines ki badam kam ya ki ultrasound machines iyo karen shpanga kini ki doctors ki balaj kini ki short term specialization programs balai ki lej tam ko banai balai ki lej arsnem hato ki programs balai ki doctors ki lalong certified NAM da ke MCI ba kumta ter niyo kan kren shibon ki balai si dapim ay kum gani kalat kan poy siya ko jenjar ba minum yo ya kata ka overall overhauling ni ko ban pen thamai ni ko ban pen klan ni ko ban pen trai bah ki kene ko galan ka rep ka riang ki bobon ki MLS ki kali katno kata ka organic farming ka don balai ka don the usage of fertilizers kata sport ban snail ya ka bam jogi so many things nila panya keren ladang iya yo ya kanikalan manya keren lang kum pakenhon ka shim ya ka responsibility la ni ka bakli kim expect ya kan ko Sorkar la ni kan ko department kan la ban perform ladang ngin han hol la ni Myntri dekat kan ki